I pyrtuit ïa nga toh u Fernando Sumer, i chnong ïa nga toh na Iooksi. Te ka constituency wa ïaleh o toh na ka 13 Saphai constituency. Ka party ïa ñiew na ka UDP ha symbol ïong ka bom. Te hei jingïatoh wa kani ka jinglai luti ïong nga kam u khynnah khynroo. Ho, hei jinglai luti ïong nga hi borbor ju chem o chibun ki jingeh ha ki jingim ka ïong nga. Te hei jooh i por leh ki jingeh chem o wa toh khamtam ha ki thaiñ ïong i, ki thaiñ border. Mem i kata ki jingchong chngaiñ mo, ïa u ong hei wi kyntien mem man safe re. Niti daw chem o hei jinglai luti hi barabor ïa u kat shu pait shu kyr'uiñ leh bun sa duh ki jingduna hi ha waroh ki liang. Naduh ki surok haduh ki skur, ki umbam, ki umdih, ha waroh ki liang. Ym ye de o tang batai ki nongchong chnong hapoh ka constituency ka ïong nga ïoh ki ïa te. Te hei jinglai luti ïong nga kam u khynnah khynroo. Chem o wa toh wa lada suk i mynsiem na u pait ha wa ïoh kam kite ki jingeh wa chem hapoh ka thaiñ ka ïong i. Niti daw rai rangbah o ha o barabor ju kner o ki na ki kti ti deng ti mun ïong nga wow ïarap, wei wow e cha ki jingem kam ki wa duk ki wa duk lane ki wa chem chitom chem jynjar. Hynrei duh nei bor ïong nga samen ym ye o wei ym jooh ki kti o neibhah skatnu e ye ka u khih haduh wow jooh lut waroh. Niti daw rai rangbah na o lai chakhmat neibynta kani ka kam ka imlang sahlang khnang ïoh u ïoh o u thuh ki lad ki luti neibynta wow wanrah ïa kata ka hok ka wa ïatoh u ïoh ki wa duk ki wa duk khamtam ïa ki wa chem sakhiat ite i jynjar. Khamtam leh ka constituency ka ïong i ka 13 Saphai constituency man ko ka constituency ka wa chah ïeh beiñ. La ar le term da dep pynjop ïa ki MDC hynrei chem i ym em ki kata ka jingkhleit na ka bynta ka constituency ïong i. Hei jooh i por leh wei wa tang manda em kam i leh manda em kam i kita ki MDC ki nongmihkhmat ïong i khamtam ha ka MDC u MLA ym ye u len neibhah u MLA man u bru u wa kit khlieh neibynta ka imlang sahlang shapoh ka thaiñ ïong i. Hynrei ha ki MDC wan ka daw hi ka wa nyngkong toh barabor lada ka ïung hi em ko ar tylli ar bynta lane ar rong barabor man ko ka juh. Niti daw kyrpad o ïa ki nongchong chnong hapoh ka 13 Saphai constituency wow ïa jied phi wow hap tip phi u pait neibhah kani toh ka hok ka ïong phi, ym hoi u chah pynbiej phi ha ki rong ki wa chi sngi. Neibhah kini ki rong ki wa chi sngi man ki wa chi sngi hi eh man ki kita ki wa ki rong ki wa neh ki rong ki wa toh sakhiat wa phi em kata ka hok u jied phi neibynta ka imlang ka sahlang. Te na ka liang ïong nga kite hi kyntien ki wa khajiak, khublei chibun, chi hajar nguh.